Kaseng HNYF ling ba ka RTI kala lab ba ka don ka jing thung kam sop sop ye ki babon ki nong tre ka tanar ka koi ka khia ha West Jantia Hills District kinong alam jaga ni kaseng ha background ki nong thok ko bor ha Shillong Press Club ha ka atrik unai lar arja arpor kilo ong ba ki ba sha thung kam kim dei satya ki bla pass ka DSC Hindre ki dei ki bla shuthung da ki officer bar ki rang ba sarkar kaseng kala berngem ber pelong da ka jiaki ban let ru wat shadu ka yeng bishar Namar kum ka RTI kabingyo na office jong DMHO West Jantia Hill haka shitrik benai besau arjar artuar ngilap ba kadon ke jing thungkam sop sop leni ke illegal appointment ya ki staff haki department per jong ki health department badon po West Jantia ya kini belenga ong ba kidei ki illegal namar ba la appoint ki claim da khot advertise wa ya kini ki post kebaar pat la appoint ki kini ki bru ki bompat dep ya ban pule leni bompat dep ya ka district selection committee ni ka DSC kebalai pat kolong ba ya kini ki claim khot ni ki claim conduct wat ji ka exam ro tinagal yang jongi kum geseng ni dap ki jing sngo si bat ki jing sngo khia ka bakrau namar ba kurpom thungkam tungjam hapo gejela jongi nyo iba kamlong balong transparency ba namar labat bor beda ki officer ni yo le si ya don tilang bat ki minister ru ngampat tibi kata te yakini ki brula appoint na do usnem arjar khatsal hadu khat khandai ngut te nagalyang jonga kawei galong ga jingkli ba bale hapo ke distrik ngidon ni yakitu ki kena ki bala pas ki DSC bedang don ke waiting list lada long ke bekerki bali kim khot shwai gini ban bali kim appoint shwai gini ki DSC ki bedang don ke waiting list bali kim khot pat ki wei tes ko weru nga sngo ban ong ba kini ki kena bala pas ki DSC bakin sngo ba ban wan shekmat ban terwa leni ban ujor lang ban dawa ya ke hok jongki ba maki kila pas ke exam de ban thung shwa yaki bat sekeweru hadin bang ngila mi nang ni ngin si kendu yo director ba untarnet no sisen don imtai li yaki ne ki briu ki bala kila thung na du usnem arjar khatsau bat yaki ne ki briu ro yaki ne ki staff ro la appoint da u la appoint da DMHO jong ka West Jantia ulit o doktor Bianglang Loto ti yekeni long ngin ai jing tho no how director jong hel ba un tarnit no sisindon balada umshim kya lor gani kam ngina kalyang jong seng ngidon pat de we kalat kelanti ban ujor kam shenang ka ordar hajing shade ban board ikan yikendon jong ko government of Meghalaya telada kani baki thung klempat pas DSC ngin le ujor watch shadow ko kodro telada kimshim kya ngin penlong de jingi ki harangkat pat kini gi papas DSC bedang don hak waiting list ro